Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kasengkam sengjam kadai kakabu wan ai kam ki samla khamtam hakani kajok kabamanta. Nagalyang samla Vicky Nelson Marbanyang habakran bekilat pathai khubor hasalong press club uloong boumi chakmat ban pen pawat pen shai shaka sarkar bakan phai khmat lem shiki samla khnang bakinyo yaka kam kajam kababiang uloong kari jongi kadai kari bala kurkhu hakilyang baro ladayo kilat kilenti kandai kari kabarius patam ha India uloong ru bakiwe ki jat ben ri ki phai khmat chaka jala jongi hakaba ki wan man thiet ki mar ki mata nadu ki mar rep bat ki we hakaba ki ra bat ki lichna shabar bat ki wan die kalapat shari khasi hakador kabarem orang ni bangai ko bleri ki bri borang ban pek ni ko bo ko sibuni ki boro men hagas ni pale ka balet ni ki samla jong ka than pusla ilawan ban pen pesai sa ki pai ba jong jela he ko bai ya ka jing jinjar ba ka jing jongi ki khna samla ka ba dei ha kaliang ka kam yo jam ba ka jing thumu jongi ba kamung kan tiu ya ka lawe jong ki khna samla te ka jing wan jongi mata ka singipat ka dei ba ngen pensai ngin pensuthu badan yu ha to project ka bang ong ba ka jing thumu jongi nam ta ka jela he ko bai ladangi pet ya ki ri jongi nongwe ni ba kumno ki lang ri ki ba ruspa kumno ki kiu ha karoi kapar kumno ha yo kakot ni ba kadau kamdir na kadau ba kidan ki high level ne ba kidan ki nang mantu ki doyong ne ba kidan ka corruption ne ni ba kidan ki private investors ki behe pisah ka ni jungki jela jungki ki pau hajar crore ba kidan ki industries ki behe ki jing thumu jungi ki tahi ba ni in ka jing thumu nam ta jela jungi ki tahi ba in wanra ki developments ki ba in wanra ki industries behe te haka kumbang lo mga bagatri jonga baki engineers ki badan lah tu ka project badan mantalang tu project kadai ka mechanical or ka machine design ke ni thumu gon ra ki machines ki behe ki ba nila ban snai ki parts ban ban manufacturers ki parts ki tiar ki ba pher te ni pedeng kwa ba ngin hikai shwa in a shwa ka skill ki khna samaj ni pra samaj ni balada kila yo ka skill ni la no mo ka skill ju ki kan poi ka world stage level skill in sala bikin ban manufacturers ki pas jong mde bangin dalang ra ngai ki machines dengan ra di ki brew ki ban bar jela ban kam dan jumbo ran dia ro henry la dangi yo abri ban skill si para samaj ni hi te inyo ka la dangi sing industries ki behe ro mun inyo thap kam ro di ki brew jungi ken te lada ki khna lada ngi la poi ka level jungi ko angi pi kam ka world skill level ka jing thumu jungi kam de tam man shong shna ki parts beria kani kam min ka ong kata ka master plan jungi hi gede ba ngin sangi industry ka ba de ka automobile industry jong bagi la ban sna na dong sedong ban design ru hane ban sna hane ban ong manufacture made in Meghalaya ka automobile ka jing thumu jungi gede ban sna ko ya ka motorcycle ne ko ya ka scooty ne ta tenga permohonan keren kata la bonsin ki ong bangi shu perkhat is mudur air ne is pos ni ne ko kata ka pamlawan long kendu na samaru jungi keleng ngala iru kajing tibit kajing ki kajing staff jungi bikin le ki kam designs but dalade nu job ki bashari Germany shari Japan ru ja kandong hadu kata ka skills jungi nan jungi na blawan design te ni iru na Porsche ka por bikin ki mi na samla ki bashna hi ki bike jong ki shna hi ki kali jong kashukun no tang haba kerna po media usu komen ki brio kuna tang tahi kim yo ate kata kalat mundan ro pila na ta jungi munum nuru te mudur phile de bakum kita khna gwasta le de bang yo lang ini wan lang ini phliu jumot lang ini share lang ini start ini sam lang kata ka de jungi ka jala jungi la poin asia la poin jala jungi bele kam long ta de na kata ba dan ro pila iki munum nuru te adin ka te kata ka de ka jing thumu jungi nam ta ka ne project ma te kajing wan jonga ham ta kasni bere kede sakawai ba ngakwa usu pensai ngakwa pensai khndiat ya kane ka jingtho ka mi hot khobor ba ki kajing kno ba ki patba ka punsla king bakingit sut ngi khrei kalong ka bakam dai ngakwa nong tangkawai ba mundan re unu bru simet ne mundan kanu kasen ka kanhun ro kabla ban ong ba me bele mingit yakati bele mingit kata nim dan hok mangi ki brew simet mungkin keno inu no mingit ka jingan hi kade hok simet hi munur bala ngin ya nuru ka jingwan junga hatu usni dah media bre kade ba ngang ong ba ngim de ben tieng
imde penting yinu ru imde penting hiksui ani thok pi menta mangaru aku tu sni perbangwan berkran ya ke media ngar ngatim ha ngade tang khna tang student ngade bangan ban ban le persa gini khrabor kat UDPC amle jong state kamde ke basuk penga ngar ngating tama bang ayeng halor ko hok ngayeng halor ke jing sisa bat bang ngade khun jong ble ka kasuk pi kemsi ngam ting sura te hakajing sisa une samla budan hakani ka bathok ini ka yu andre nim lalong kumba nim di pun sung thu baklai ki brio te bagi brio ki nget sut ni krai te ba ki sasha tich nong shabam snong pi ka tu jing kran jung ka penting ti ki kam di pun sung thu bakla hajing sisa ngila de ban yeng lang di ban am sim lang ki brio pada da yeng haklor ko hok nim de penting ya kan nuru te nga day ba ngin yang halor ko hak tengim degi menti kata ka jing junga kata ka deka message junga ki brio banga khabong re bangi ngi degi nong ngi sut ni krai uang rubla panjab buram me ka pun slahi bro ko wai ngang ong pi ba ka jing ja buram lengte jong ka pun slam dei re ba kasti bro ko wai hi kala deni do kisna marsa ka pra por nong ilam jungi uang ba ngan hable jem ki sut bro nadu ko to por nong ilam jungi kini ki nong ilam kini ki samla kini ki samla ki rorong ba ki ba ye je ka ben rio sisa ki ba kwa ban yadai ka ri la de ben kili kan tu nong ilam jungi aku tu por ngadang dan haju puli mo ngapala balik ngata te kini nong ilam dik le ben kili kan yuni nong ilam jungi ba khamadu ba beli ko pikiran bi jiru kata ba dan kami kata ka sudro beli kan ni ke pet ba ka fu jungi kam song dor semua haru kata te mde tang hajar ka prana por ko por upun lerani ki ben jungi uang bangi ki khasi nginang le nginang teman ben dikiat uang ba ki bi sansnam pir pir ka sansnam hadu ba ki comments ba i mangar ba yang dang ram ka klis nyang ya ka fu jong nong punsla pi lede ba kini ki samla jungi ki kita ki ije bri bisha ne do to por la ben kli kan nong ilam jungi ba beli kli bi kinta ngala kundu iki ngala ikran sepang ni kam tambalong pi long kam de ko sup beli ki ru ki haptre ki hawat ki bela pi sekeleng-keleng ngarum dere bang ong bangawan ne ngar na tre sabar hi machwa te unong bangin ino ikam ki jam bangin perkhan ne kam kembang long pi ngala west nang ta ne project jungi ki lai sosnem kam suknya ki bikin suin ki kam ki jam nilai keren nilai fusing mood masukun otang hantai ni ong begini kendo begini sedang begini form dapat kata tim jungi begini sedang no masukun otang hantai ni wat finance solution mi yo la persang wat finance begini sedang sudah beri jong teman ini yo dengan suka ban percaya sanjat bang ong bang ka kari jungi gede kata kari kepala kerku bleda kada hadu kata-kata hi ke bang ong pi bangi ngila udan kata kalat ke potensial bangi ngila banlong kawai na ki jela ka berus patam ka ri hi ber kawai dari India hi ngila banlong kumno ngan ong pi kumta lada kumbang pi ma kini industries ke bangan senam ngakan ke trade junga ka mechanical ngong hi bangan senam automobile rende tang ta ban kut ngila ban extend kum sakipo ka hapo ki hapo agriculture hapo ki nongrap hapo ki nongri hapo ki be haman lagi lain hi trade ngila ban pendrong kini industries ki mechanical kan mata pet kum sathan punusla sathan ri bhoiru ngi kumno ki wan ki banabar jala ki i kaspa jungi hadu kono ngi haspa ngi nami khale ki wan sabar ki wan thilu ni ki marab jungi kini ki marba mati jungi ki le sabar ki sna ko ki factory jungi industry jungi ki mara sesnong jungi ki mara ki diramingi pede por bagi thi pede flik clip hina po ki nongrat kanu video tu saterpat la bhavna di phi la bhava brand national berbi hadu kata kalau pi usun saru nyen ben hadu using ru nyen ben te ngi ong ba nakram ong pi ba kamkut ini banong seperkata kata ka mesin automobil kan kata ka dikit juga tuang yang ladang ilap nonra iki mesin sabro kiliang ada ba usan sarung in sinar factory hanya yusa terparu iki neki marrep jongkom ki singgi ke ru te long kami kin kikam ke jamta lada tang kowe ka factory industry in sinar mudo pikan no hajar no lak mod gila kan ikan te lada habro kiliang ipon kam ta kemut kan ka nyinong ba silong ibrio ba kerdukam ma kerdukam hadu ban mang ban ye thorum la sure mani thok nu la do khon jangan ai kam no ngai la jong ban kam tamang ong phi nyut ban challenge mi ba la dan industry se behel he ngong boyo khun armut boyo na samut blik la bun pakakam tila ta ka jela jungi ka he pat kam ta ka long singan ta jela jungi te ni ha perkhalun overall tem de bang siong ta kita industries pada ka he pat kemut ka singan ka pa jungi ru kinmi gitrot sing sibun ke bani dai gari pi ka long ta langi bide ikran ladang ikran pada yaki ne ki nomi kman jungi ba la pilih kosen ma apa asan ni ba kasin jam yuk ba pisi ma phi nam ta ki ne ki ban kati ya kana ya kene garap karya uang pan ba I'm not scientist you're not a scientist so bhashong na okay lada kli ka kli ru ne nong ilam ba nam ta ki kna school nam ta ki kna school pilih no urkhiru mun pan
hi ya ka kam sendiri ki penle kyu jakai man ki penle kum jakai la kai klong ke kum mi kini ki brio ngin buram kuno kan bele kin min ai la dang ngin ki brio ni wei nong ilam juni badan buram ro ibla klan no iba ima silamo ya kuno ba ki brio hi ki ba wat dong ki ba wat nia bar ki brio ki bam ya ki bam kwa ban penslor ya kan kan pungku ban ai la ban kanti kan ka jek ben rio juni ikhna samla ki dei ki nong shun jek ben rio dei tingin nong shun jek ben rio ki dei ki bam kan khasi shu hi la jongro ini mentang dan ki nong ilam ki blong kita kimi syekman batin saya lagi jong pisap kinai lagi jong jing pule padung iya bagi dan ya kata ke jing sutu ke bos sutu kan pawan paina iswe ki jaka batin wan hala ke jong kastir bat ban ai musim lang bat ban sielang ya kata ke jing stang ke jing sutu ke jong ki namarkat sya kumngio imo mengiru haba kikun apply yakino kino kikam kinai yakino kikam kipan ya kaskil kipan ya experience tena ai kengin yo kita ki experience ai ngin yo kita ki skill apa mendan ba ai tika long ka badu jing kremen ten re habang yo ipat pakum kiri ki khna ken ki bala dep bat ki bakitmu ban le ya kata ban ai kata ka experience ban ai kita ki skill ta ka ban ta ki kun samla isnyo tenan bat nyusnyo ba ngin ai ka burom ya i balai kum uwe ni kun samla umi syakman ukun samla jong kari ukun samla jong hunyo trap hunyo skom jongi umi syakman banyarap ikui pat ki paralok ki badan kam mar ku pi menta temu ki khna ki bala man la kayeng ki don be kita ki bala pas bikom BLC BA BL kita ki lain ki pas maki ki bangas ngau asno tenat ala demo ya ki parado parasnam ki parari la jong asno sarong habang apet ngai ipat ki nek ya cerum ceneng nang kali pisa ha chu chong yeng ana liya kawe chu chong yeng lihat tu kan kan poi sai tenre kawakidan kum kini ki kenapan nakari la jong kiwan ra kum ya kini ki setenan ngadas ngop tenat bat ngangu yo bleiru ba usai kum ya kini ki kena nakari la jong bati upriu kena te ba mdan bapri kalat udan makna kata kajing start in Jepang ada empli kalat unlek kum no ken kumba umelung sosot hamu om bero ubriu bastan mano bala berlen baklam da pli kalat kumno ula wan kren te kani kawan jelang ha ike habai kalat empli te habam pli kalat ada le akan du makna ba uta kubong no parado operasnam ubabat ya ki sencar babat ya ulakam bala banle nrei pensngam ukhen long ukhen kor kenya ka ike ka ba kita ki khun kari ki khun samla ki khun ka brin yotram ki wanra long no kumba ukhen do thla ukhen salia ken bon snap lem ya ke jing uot ya ke jing kapan jong ki samla bat kham tam e jong uni ukhun samla bala mi chmat ban kan du mar khmat bat i